jing trai kalaya chikmat tadai na takada awan ban jurip menta sengi naman ngakwa ban make sure ban ensure mat dalong kumno menta usnam ini ban pendap bino ya kanika jing trai hang ne kumba ka jing tmu jongi kalong bangin pendap aku benai Oktober dan November dan dari dalong kumno ngikwa ay man pendap no nomor ba ginang penabun ki event ki ba ni inti pelong kanika jaga kanika madan JN Complex Kay ka jingap ko ng pia kani jing jurip na marang iba kinong tray ki iduna ha banya compare kata ko kom maramot hagi por bal ni iba ki bon ma kita kinong tray ni kita ki kor ki bor ni kumbalong matang iduna ha baka deadline ki jung pibo kan pendat iya tahu sinam dai kat kena kom don kinong tray baka kom ya ka kam kay ilong suki kam suki pi mentang sedang de kini nang mentah kan no lei kat tu ngiladep ya foundation mentah kila sedang ban beniang dengan sarai pi gani ka compare lihat gani ka structure ngan sweeping ile prefab pre engineering la don lang de na ta kada ang ki bodon kam gani de ki kor ki bor bada ka juga por ka de kat kum ka juk ka bamenta intai gani stadium de ka ta na ta kada dari wala ka taru nya na ta kada wala khat lang sini ki kontraktor begini don lang ka nadap nang ni ni apa ni keren berki hindu sutu ya ka timeline kum bangila set na kaliang ka department ka jung kini ketika madan football kan nong evi hangtai hadien kandon ka sakawai pat kawai de ke indoor sports complex kaba kin bon ki disiplin ki jing lakai di bandan hangtai bat ha juga por hang ni hapo tennis court ki bapi imenta kan sawan ke swimming pool kan sawan shu ke indoor stadium tiga ka jingtai ngau evi kam dai tang hang ni surrounding jong ni in penitana bat ya kani ka nadu pengirung nang tai pilai nginang le shibon ki ban penkeladur bakani ka kani ka jaka hang ni brok we kan long hina ka benta ki kami le kai ki bo ye dei babon ki liang le i ki jingtai ki jungi kelas sedang dei tenang ni nadu nang tenang khamat ni sedang bat kumju ki bangi kwa ban pendap ai di kini arteli ki bahe ki bangi kwa no menta ka jing mentoy mut state of art stadium kat kum ka state ni layak kata mo san posnem ni ladam nyimdan kum kini ki infrastructure ki babiang tela dei ni bangin don gini naman ta kalaway jong ki khon sama jong ki baile kai kini kalong kumba sa pokur duna kini ke JN Complex bat kamadan bat ka sitting ga bat kini covered gallery bat kumju katai ka fifth ground pat ke indoor international state of arts kan syong kumba khandai penyokur ngila khot tenda bat kumju katai hapo tennis court kan don ki swimming pool kin don kebun ki indoor activities mo ki discipline ki bangin bu antai kan long kumba laipo kendai kror ka criminal swimming pool ngila khat tendar kumba shipo kror ini ki major project ki bangila sim khian na kaliang ka state ka jongi ngongi pi hadien ngila dap san pusnem kan long ke jingle rain la dangi mla ban penbiang ini ki bro dengan dokumen mang sim khia bar uchi minister ba government jongi ki colleagues cabinet jongi ki bakloi ban pediang ye kini ki jing terwa na ka benta bangin wanra ki infrastructure ki babiang na ka benta kinong ilakai bar kinong song sinong na ka benta ka jella ka bayi ki jongi tekani ka long ke ngan itu pi ka achievement kan ong no wala da ka kam pat kadang ya ru andrai ngong pi ngong pi pat bakli ila ka jong khmat pat baki kam kelayai wala ni padap ka kam kelayai ka jing persang ka jong ngila persang na ka benta benle ka bahatam nomang ni sutu sai baki nong song snong ki jong ki ba ka kam ilakai le ila jong khmat de dai na ta ka daw ngiru ni ran khmat banle ka bahatam ban wanra ki infrastructure ko biang ko state ki jong dek mai ka kam kam dei kum ta pila sutu ka kam office kam dei ka kam ka ba ni ong mentang le no mentala yo no khaban ya thik ban yo sanction ban yo bat ngala dep announce hapor bangile foundation ya kanika stadium hang ni bangin siang no do artificial turf ya ka first ground berkata kala ya cekman kila dep ban submit ya ka estimate na dong sedong bat ngatarai kanum slam shu ba ya ka tairu gin khat tandar no bangin yo ban sedang no mdai tang ya artificial turf no mentang madan handeng ile ru ya kitu kistan sitting gallery ki babiang namar ngim kwa ban i bakate kamadan siliang kadon gallery siliang kamdan bat ngasngon nakabanda ka bit kabiang jong kinong pikai ru mdai tang kinong ilaka ngidon kam ki stan ki sitting gallery ki babiang dai na ta kada woni tu pi ka kham sempor khandian namar bangin tang tof bai kasuk ban ya chakmat ndai ngong pi le lang sundan bat ki stan dai na ta kada bat katairu ngan pentikana pi ba pinsi ba ka kam kan sedang no mentau sunam ngin si ya ka artificial turf hang tai hapo
SSA ground number 1 ke Babarong itu. Kadang aku bahaban kali pi kali dong bagas long Premier League. SSC kem nomla ban pelong namar ke jing bom don. Ni kemen mo si ta ke jing la ban siang so tong udah di ke long Premier League ala long. Hoi, em tambah kalong ni fi apakah ka estimate pat kawan lang haju. Dai na ta kadaong fi ngihap ban ya lang kumta. Andre wala kata kabai ka banga kwa na kaliang kejunga kalong ban dalong kumno mod ngila hot tendar mod kontraktor unang dai no man siang no man sedang no ban penkre wadan. Ai baka madan kanang ready no tegastan kanang wan rumili kanang bangin yo ban penyela kai no man sedang no kiling boper. Kata ka di ka jing ajung mod junga. Na ta kadaw man ta dadap nang ni kandon ka jing ya. Kenduk lang bangin ya keren ya bentar kumno bangin penstat bangin yo banyak no chakmat ini citra ki berang ni bala don lupa hapo ka budget ke jongi bang lapo na sorka Kumbaka no garon gani ka jingmang pisa nam taban mana kaliang ke jongi ngiladap ban mang pingka na kabenta ban tei ya ki cakai lekai ki cakak kelan met hakeleng ka state ke jongi bar kham tam hang ni hapo Shillong ngong pi na kabenta ke jing pun kre jongi ya gini ki big events mo ngong national game la banong ka Khelo India te dei na ta daw ka GN complex ke ka main stadium but kiwi de kumba pi ketika Crinoline swimming pool ngila khot tandar menta klai but ki jing tai keleng syatura ru kila don pai gitu ki ka tuka PS Sangma stadium but kumju hakang ni hapo surrounding jong ni Shillong ba outskirt ngila nang tai lei hajong sya ngadang wan inspection manin ya ketuka multi complex Indo stadium keturu kelareng ya kelaya caca dia mendai tambang bahang ni hapo GN complex nrei keleng hi ka ri hapo kejela ke jongi na ka benta bangin penbiang ya ki jaka kelan met dan ki jaka ile ka ki bobiang na benta ki kun samla ke jongi na ka benta kinong ile ka jongi bangin ang la ki ban kentiu na ko pos ko